Ka Confederation of Mekhlia Social Organization ka balang ka kunhuan di kisah malang ke baper pok ka Jylla ha ka Jylla ka balang mata Sngi Kha witerik kulalan kon arjar arfuai kelarai man pelong daga jengki panjba ka arfuiterik mata ubunai ka badi ka Sngi Kha basop khunda jong ka Jylla Mekhlia na kam ban Pynjur ka Jingi Akhih banyo ya ka ILP kumjuru ban yakhi man penyo ano yo pod usam bat kumjuru ke de ki mat ki bakongsan ki ba ka Jylla ka don kam kum ke jeng pendong ya ketin khasi ya ka khnit ke bapra bat ki we de ki mat ki brang sakot sa halu mata hapo ka Jylla ha ka Jylla ka balong mata ka Sngi ha shalong club u nengalam jong ka Comso u ba robot kajarin ulia thu ba nalo ka Jingi Akhih panjba ka arpoiterik mata ubnai nakaleng ki nengalam jong ka kunhun ki nek keleng ki jaka jong ka RiKhasi jantia bat kumjur chapo rilum garu menyakendu iki nengalam tani kena mikmat bagi nengalam jong ka darbar trairi nak menta ban penki ya ka Jingi Akhih Dawa Ilp haka bakan don sundan ka Jingi Akhih panjba ka jing thmu hi jong kani ga jingalang ka bam ta Sngi kalong ba ni ya lu jingmut kumlo ban penki lani ban Pynjur ya kani ga jing dawa jong ka Jylla ibro oi ya ka jing pentrikam no ya ka ILP patum juru ban ponbor yo lat kas Jylla Mekhlia un soino ya ka MRC amendment bill arjar ho di nakawi ka jingmut hi ki paranong alam hadin ga jingnya keren ka belakang muslim inilah ya rai kalong ka ba nikong ka rai ka bangile sim kalong ba na kiliang ki nongelam juga Comso hakini Sngi min salit keleng ka Jylla Mekhlia po khasihil jentihil buat karohil ya kaban kendu ya kaban ya lu jumut bagi rurang ba boker ki senjuk ki boker ki nong dalam senong ki nong dalam rai ki nong dalam hima bangin penklan cucu ya kan ga Jingi Akhih jong ka ILP nomor balingi skodon kam banang penklan cucu ya kan ga jing dawa nomor ngikwa ba kan ga Jingi Akhih ILP kan de ga Jingi Akhih kumangi ong ba kan de do pajba nantau pajba jong pajba di hakini ki kendiat Sngi ngin sa penbej ya ki program ki boker ban lekendu ya ki stakeholder ki bobun banang build up lan banang strengthen ya kan ga movement ya ba mila DBI lupa baka don ka Jingi Akhih boro ya Jylla bat ni community ba leng baka Jingi kendu kanang penklan cucu ya kan movement bat ngit scam ba da ka Jingi sim menta jong ki pajba boro kilian da ka Jingi sim menta jong ki kenhun na boro kilian bat kham tak ne da Jingi sim menta jong ki dorbar trairi kum ki dorbar hima ki doloi ki sim ki lungdo ki nongalam jong ki right ki nongalam jong ki sinong bat wat kum ju ru bat ki dorbar kur ngit scam ba kani ka movement kanang klan bat kan la ban pen komu sarkar India ban pen rekam no ya kan ti ba robot kajarin la pen paru ba wat ka Jingi Akhih ya ka isu tambetoru ka de ka bala susakut sa la bun muslim namar ba kani ka jaka amle ban pe ya ba kali tangka mat ani ke isu ke bede Jingi Akhih jai pen riu hade kali ka budon kamba nakam ta ka pa jong ka Jylla ha ka ba wat ki nongrap bun sin ru kya ban nei pha si yang tham dadi ki jor lan ki jingmi ki jongki namar ba kemdan ya ka jaka bu ka babiang kani ka isu thamator ngim dei than ban pet na ka communal perspective lani na kata ka Jingi Akhih jet ru jadi ban pet ya ka tu ka isu kum ka jingdon kam nam ta ka roi pa pi ka tu ka di jaka ka bolong prai lada pin lek apo yodu lada pin persyang ban kendu e kinorep ka Jingi jong ki nongrep ka banin kong hang tu kalong ba ki ong ba dangin wanra ya kanu kamar hantam ki jhur ki chet ki baput ladangi la bador boro Sngi henry shwa ban le phai snong thap di la kadi kat bapan ke mahajat ke namar ba pinwan kit ya kitu ki tiaru umdan ba kali ban bu kanu cold storage facility ru umdan jaka tiga yodu ka baladap Ting UI bala da ka don ka cold storage facility yang tu kalau ada ke ku ya ki lakut ki nongrep ke badon haka jep dulu jong kata de ka we kenpet ka parking lot umbiang kenpet ya ka khut ka suba ka tu ka chakaru kimbiang